Kajing ko berwai online neka online singing competition balawan ra shapi do MLA jong ka Maulai constituency uba proses ti saukme kum shibenta ban rakhe ye ka linkho dap sun post nem jong ka jilla Meghalaya ikindon neka benta ka ne kajing ko kilong kinong ye shimbenta ki dei ban dei kinong sok snong jong ka Maulai constituency kinong ye shimbenta ki haban shondor ye ka epic bat pha so number ubala ai harum ki bempat yo epic lene ki bempat kot ye karta ka bakhat prasnem kila ban shondor ye ka epic ki kme ki pa ne ka certificate no rangba snong ban prinshisha ba ki dei ki nong song snong jong ka Maulai constituency an sha ban ruai tang ye ki jing ruai khasi bat ki jing ruai ki dei ban long ki jing ruai e dri ka jing ye ko ruai kan long bai tang ha ka solo category ne ruai marwei kan don tang shiraun hagani ka jingye kop ruai online singing competition an sha ban ruai tang ka wei ka jing ruai an am pediang ye ki jing ruai ki ba pendon kam ye ki jing tem bala pen kre lepa lani ki audio tracks pre-recorded tracks but instrumentals kinong ishim benta kin hab ban ruai ka jing ruai kum ka live performance but an am pediang ye ka rukom ruai ka ba shupen boot ne ka lip sync Une ka nong ruai kila ban shna ye ki jing ruai e dri bat kila aru ban ruai hagane ka jing ye kom ka jing ruai kam dei ban palat ye ka 100 minute bat ka jing he jong ka video kam dei ban palat ye ka shispa MB kin habru ban ring video haga landscape mode ya ki jing ruai jong ki nong e shimbenta an sa pen ipai ba ha po ka YouTube channel jong ka Batisi TV Ya ki jing ruai jong ki nong e shimbenta an sa bishar de ki nong bishar bala pen kre lepa ka tarik ban pediang ye ki videos kan long nado ka khat lai tarik ubnai naiweng arhajar arpuwei hado ka lai pho tarik ubnai naiweng arhajar arpuwei bat anam pediang ye ki jing ruai ki ba pha hadin jong ka tarik balabu kinong bishar kin bishar ye ki jing ruai jong ki nong e shimbenta bat ye ka rai ka ba khaddo an sa pen bana hadin Hagani ke jingye kop an don tang laingut ki nong job but an airu ye ki khusnam constellation nang ta an airu ye ka khusnam na ka benta ki nong ye shim benta ba khanna atam but barang ba atam ne ki youngest but oldest participant ye ki nong job hagani ka online singing competition an sapan bana ha ka hendrek trik ubnai no pra arajar arpuwei kat ba ye ka khusnam pat an sam ha ka shipho trik ubnai no pra arhajar arpuwei Lada lab badon ka jingpen kanye kita ki kindon on disqualify ne rai rem ya ki bakum kita kinong yeshim benta. Kindon laingut kinong bishar hagani ka jingye kop online singing competition but ka rai jong kinong bishar kan long ka bakhaddo. Yeki videos jong ki jingruai pila ban pa a WhatsApp number kandai pra san henreo r iwei pra henreo san r but pila ru ban phone ho number pra hnyo san hnyo sao hnyo r hnyo naga benta ki jingtep bakham banya